ka AICS haki laitli ki jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top ka jingnang jing start hakani ke juk thamai ke bamanta kalong ke badon kam hadu kata-kata la ke dei hagi snong nong kendong lani hagi snong ki badon haposor kene ke jing lewat jingnang jing start jonggi khana nagi silam ai jing hikai baper ladu supay kalong ke basuk bha ye ki bor punya school henry heba wan pat ha ke jing keren bat ke jing tip ye ke jing yai lenti jonggi nong punya school kalong ke besem jing bha hadu kata-kata kumno ban penwandur bat ban sandur ya kalawai jonggi kena pule bat kumjuru ban penbah ya ke ying school menta ke sengi ha ke jing pli ya ke ying school Sati Raja Rawa LP School Homesning Patarim Haribhoi district hadin ke jing pendem ya ke jing maramot ke bagane ke school ke yo jing erap na ke sach ha ke jing kersian jong ke HDFC Bank ke headmistress jong ke school ke kong balakentiu umba haba ai jing keren ha ke jing ilang kalapan pau ban mar ke school ke bajuirap bahaya ki khana ki bawan na ki longying longsem ki baduk ki bajenjar kimdan ki jingmi na ki jing simpai school na ki khana bat ke ying school kala jot nadu ki lai bat saus nem bala leno bat ha ki tig snem ki khana school ke la syam jinjar baha ban syong ha ki kamera kelas khamtam ha ka porslam namar ki jing pei jong ka tenum kala don ru ka por ka bagi khana school ki haban kup shatri hapo kamera kelas ban laj na ki jing islam bat kene ki jing kala nang ye beteng bej hadu mentau snem ru kene kala penlompat ye ki kimi ki kapa jong ki khana school ba kim singan ban pha ye ki khon jong ki ban wan pule ha kene school kumta ka enrollment jong ki khana ru kala sedang banduna bat kene kala penlong ye ki kong balakentiu umba ban wan ye ki lat kilenti ban yo ye ki jingirap nak banta ban penbha ye ki tig school kala ong ru ba ha ki lai bat saus nam balalejno kala persang bha ban wat ye ki lat kilenti na ki nong mi khmat pai ba bat kumjuru na ki tanat sarkar baper Henry hadu menta kam syam la urlong satya Henry de hadin ke jinglet pan jingrap naga sach ka bak HDFC Bank ke ju kersian pisa kani ke ying school sach sin kala yang biang dakadur ke batmai bat omshu hagar komsina jong ke ying school ke barim Henry da kadur ke dar ka ronggarup ke batmai renggat ke jing penyo lang ya ke boarding electric bat ki pengkha hamman lagi kamera kelas kentup de ya baro ki jingdon kam hapo ki kamera kelas lapan pauru ha ketika jilang baga sach rengkat ke HDFC kala simpor tangkum ba arbenai ban pendap ye kene jing maramon bat ha ka phuk phing mendak singi nong tre jong ka sach bat ke HDFC Bank kilawan ban khap yaw ribon kum gadak jong ka jing pli bat ka jing IT ye kene jing school hadin balala ban pendap ye jing maramon nalor ke jing don jong ki khana school bat ki bor pnia school ha kene singi la yedon langru Venu Gopal beri program manager ka sach uba lumlang nong sij ubri BMC kumsting blog uba Robes Sengkli ubalawan mi khmat ya ke HDFC ubala shimru ya ke benta ban khap ya ribon kum gadak jong ka jing IT ya ke school syaki bor punya school hadin ke jing pendep ya ke jing maramot jong ka Sati Raja Rawa LP School lambat kiwe
boy hakata kapor bat kade kade ka klau ba klausan ka ba dan ki yeng ki semru ha ka ba ki kena school ban wan school ki hak pek chua ya unong hikai ula wan ne am dala wan nong hikai ngapa men pen itu ye pi hang yeru isa Samuel Shandia ide inong hikai banding kong tam jong ka school ka ba ila sha shitong ha kita ki por wat tulok ibarit ting ting umyo tulok ru haba ka seng rawa ka jenjal kamla ban aya ka tulok ye I hende pade ila kloi ban tre shitong ti men ta iwan school ha kito ki por ye thu khana ai ong ba surok umdan da por slak ti shiteng hawa ting hak put ka slipar na po ti bat sawan school bat nang ta ba de ki kena school na ki yo I na ki jong ki yeng jong ki lai ia isar be ila wan kumut ki mare ke na mar belai ki ting man wan shane school ma ka de ka klau ba klausan henry men ta bat ni yo ia ka jingkala ha ki ne ki snam bat nge scamru ba ki jingkala nang yo I shu ha ki snam ki bandang wan jong ka jing em ka jong pi te ki ta khindiat ki de ki story mo jong isar ringkat ki kena school ki banding bong ha kita ki por bat kumni te na usnam kapor kaya ka snam kaya bat niyo pat ban kiu na ka LP section siya ka UP section bat kunjuru hadu mentamane iladan hadu class 10 ka secondary section ti ni stop ka jing sungu ya blai try kimlat watla ipa jongai bade founder president jong karawa imla bandan ringkap shu pat ni dalilai ru em namar blai ula shimno ya I as nem men shua ti henry pade idan ringkap bat ni juai men sim hiangi ngimla ban yo issue I mentah le idan hi ringkat bat ni namar dei mai I bala prat lenti bangi long kumni kum bangi long mentah bagi kena school ki roy ki kiu na usnem sha usnem dei ka jing prat ka lenti ka jong I tingimla ban kilat I ni buru ka jing duai na ka benta jong I hakum ka ne ka por namar mai I kam shompoi perkhat ban ka school kan kiu hadu secondary idam mudur betor tak ki kena ki yo ka jing nang jing start tang hadu LP la biang nakataka daw layo suki layo ru ya ka sanction na ka SSA ka ba kino hikai layo jingera armut LP but ndala UP layo sa jingera ya laimut ki nong hikai ha ka UP ti kumta kaya but ka jing treshi tom hi jong ki member barok hat ban ai rekti ka mon rekti ka jang ban pen kiu ya ka ni ka school but kat padang yat pat ki por ka ni ka school kala nang tulor kala nang jot but hagis nem ki balalet no kumbahan riu hinyaw sinem menshua ila persang ban send ki application sheki department jong ka education ila send ki depart sheki ki agency ba pher bakin na banyarap henry om yo I kata ka jingyarap kunta ki tunum kila nang pay kila nang jaw haba hak slap ti nang ta pare ki jingkhang kila nang jot na kapor shakapor namal hapdeng ki member ki bakir sham ye kene ka school ki dan ru apeng ki jing bakim na ban maintain mo ban ai hadu kata ka jing kir sham ka bapura ban pendiang na dong shadong naman na lor ki tulok nong hikai hapan pendiang saya ki ya ka school te kamre ka basuk te den na kata ka daw kala nang jot kene ka school but hakini ki snem ki blalek no wat ka enrollment ru kala duna na ka daw ba ikimi ikpa kim ish nganchu ban pha ikun jong ki hapo kani ka school wat la ka school jong ka ai kershan ki kena ki baduk ki bejenjal te kum tangila down ha ka enrollment ha kini ki snem ki balale no te ni la du jingkermen hadu kata ni ong sana ki ni liwa namar dan shu hi la persang lut mo kut kila MLA shano ru te kumta ni la du jingkermen ngile berkat palanong hikai kumnung ni ale bat hakapa khadu saus ne menshwa ni yo snow shapang ka search kumta ngale wat ikene ka office ha e ka dan bat ngalap ka dan ha po paham sim te nda ngala po yang tu ngabu ka application but up shi snem ru but ha ka balai snem iyo ban shim ti ya ka snong umsning patarem bakin adopt bakin wan ra development ha po ka snong tangas ngo he men sim ngo nga David ban le yakren knang ba ka school jong iru kan yo jingyarap ling ba ka search namal ka search kan yarap
ya kasnong patadem ban pentiu hakil yang barok te kumta dakam mensiam kabas ngungu shisha naman ki barok ki long kum ni de nakadaw ka jiala ka jong pi ila kamen hadu kata kamtam isai balawan pet dala ki jong ki khmat iyo shisha ya kata ka condition ba ki khna ka porslap habsha thi ting ting hakup Daka syatri dan tak pada haba kinong hikai ditho apa belak buat habawan uslap kala pendam hi ketu kaslap haduk kata ka condition kala long bat syatu syadin lei i kumban satwa no hi te ni la shooting bet ni la no ken mano ken ban wan ya lak ingi te hendrei ublei lengba jong kasach yo ken ban ni yo ken ban hapat ya ken ka school bat nan ong e pi tang hapo arbnai kilala ban pendek ya kan ke school completely ka change ka dan hadu banga demla ban boy perkhat ya ka jing step tre kam jongki bat dum bat dam ki pendek bat jing khang yet bat jing khang ba bat kini ki floor ba ro khoi nan ta bade bat ka tunuk ni la yok bat mai la extend se ka baranda nang ba ki kna kinum ji haba ki shabal man sha amdan baranda shuput no itunuk tang hapo jing khang te ke por man sha jing khang la pot lut dan jing khang la rung mano ting ting chapo shwa ban wan school hap ya pun khoi hap ya sar ting ting la don de ki blanket hapo tamra class na kadaw la don mano re batia men mit hadu kata ka condition jongga school jungi kalong ti hendrei menta pade kala change but ni yo ishisha ka jingkala but ni das ngomu shisha mo ya ka sach na du isa kumjulu ya ki staff baro ki bela tre shitom man wani na ka por ka school jungi ka de ban bit ban biang ti menta ni la don ki fan ni la don ka electricity ka babiang ni la don ki jaka shong ki babiang ila don ki whiteboard ila don ladong shadong ila airu yangi wat ki reading materials ki kwat ki bagi kena ila ban bet dei tam ki kwat ki pule dei ki don ki storybook ki don ki magazine bat ki we nang ta de ki kena ki yo saki sport materials shi bon ma ban ki kena ban le kai nama ling ba ka ji le kai ru kan ya lop nam ta jabeng jo kena kan tre kam bang for school ti kubdei shipon ya kasaj kamtam ya ka HDFC Bank sara ikani ka kubor bana kalyang kasati Raja Memorial Secondary School idas ngungu shisha ya kasaj team Rockaway kumjuru ya PK HDFC Bank staff barokat ki baya poy kani ka por kumju ki bahe jong ki HDFC Bank ti dam dei na ka daw ka jing ai jong pi le se ni ka tangim te ha engin penong classroom mo tatunum kala pe long shu ban shong ti nga nge scam ba ine i kani kasi kandai shisha kasi ka bakmen yang kham tam ye ki kena rep ki ba shong ha po school ken ti kam dei ba ong ba ya ka building bakan ha ka building hendrei ba dei ni don kam lu ba ka building ka dei ban long kum kata ka artial ka ban ya rap ya ki kena school bakin nak ban learn bha bakin pule bha bakin snap bha namal ka environment jong kas kamla classroom ka de ka way ka bakta ya ki kena school ha po school dimensya ki kena kim ni dapat habahikai silong dakung way hi ka rukom hendai pada ni yet scam ba anda kila yo ban shong pat ya ka de ka school ka batmai nganget ba kan sadon ka jingkela ka yang kena ru but ka enrollment ru nganget kan sakiu na ka por sha ka por but idang don chibon pat ki jingduna ka school jungi lei ka kala hi na kalyang jungi tum ka sponsoring body ni I bet ka jingkir shan but ni promise ru ya pi ka sach HDFC Bank ya ka ka ba phila ai ni nang kampen bha shu but ni nang kampen janai shu ya ka ba ni nom le to met ya ka na mal ki ki jing ai jong pi ki long ki jing ai ki ba kor rot tam dei tang yangi ki nong seng jong ka school henrei ka dei kam tam ya ki kena school ken hajing sha kala dei ya isa jui janda mulai belum beranjar banwan persen yang meeting dengan kepuar henrei nakataw sa jung council idol the committee dia ambanse ni hapan man mani ki staff ting promote EP na rian jung SCC di jung boma ajni ban poi ban bubet ban poi di jung bubet jung dia ke pura ti kamle
kejing dorakat juni pakai ke bang leyo kejing kemen pada kubur kejing aku boleh dengan ledera saya isar juni ba ni saya dulu kejing boleh pada kejing kemen juni pergi bak leyo kejing sekolah bertumai di nalar ini SDBC bang pembapitip ke SDBC bang dari tangga bang kawyara berpendap jadi projek jongga saj ni ke bakal saj kali ni ngile bat ni finance ye kata ka bakal sat segala pendap te daju play ke dia isa bat ek sat sing borok ngwei bagi don di school ke hero pok dari boy display hamtam tang ada kli isa entah senen lalu ada atau kila tusyang bandung senika muslim blog di don di school ki beliau ke jengara hero na kasaj te misu kumen bagi don ni kene ke jengara bagi don di school beli bongkan kijing khang bongkan ini di benchong bongkan ini di luar kijing khang ba bongkan don ini di bongkan biar di kor bakum tak ter kijing don ni jangan ekstra kaya rap ini sibun ban penghapa di school jengi di nagalian junga ngam dolong khan bok nak bat pengadaan ya jing si mentalan kenapor debat kabakado jadi kepat jangan namta jing pergi kena skor kilayo ya kene jing arab kabakat kene kabor berit jungi di kesong api pat tok ngaterpat bakinang pule bah bakinang krisdom susu banang kermenro banang nek kena skor inmi ki doktor ki engineer inohikai kila abundon brand manager bakum tater kerpat na ain sini pi bagus new bah ban krepat bah ban pule ban pendek ban pule jeng pi ya kata kaspul kapat semai nomor ba ngaru apor pengasimti blog mission coordinator yang komisi blog di nagarian yang ihan ilawan kenduk yang man kapur dari pengi yang ngalawan lu skul pandai inspection na pemerintah benpet ya kajing jod mo kajing lain ngau ngai ilai don kemat ngai persang bantu ka sepoke board di district ke usara pol district baniwa ilai ganti indrai kalong ka basimpur mo nomor 2 tibun ba school hapor di boy district ibala kampal susu ya kajing jod mo kata kajing sendiri di school iba don apo kan ni ka apo sing papilungi indrai dokumen ba na kalian jam sach kalau keluar menyerap ya ke sekolah pedongki bat tang apa aruna ingala ban pintemai ban itnat yang ya ke sekolah pedongki so from the block resource center Muslim block and also from the education department we would like to give you a thanks for helping our school in Rivoy district. So this is not the first school I think. So in this year you have adopted around 6 schools. So 2 schools they have been completed. One is the school, another one is what's the name of the school? Rilong yes, Umrandai, So I am very happy and very pleased to know that you have been completed 2 schools within a short span of time. So we hope that we will continue to work with you and continue to help us in the years to come. So thank you very much from Okay, apa nak kubur jaga SDF Iban. What Iban manager mentarasni emission ladang dekat lagi nak tahu yang dikipun kam. Di negeri staff di belah represent nak SDF Iban. Kubur sibun sel ya indon dekat jampi pasoha ban confident dekat message nak kalian education. Ya aku play ada kan ka SDF Iban I think kasat kanula ban pendek di projek kapor kaba bu di kajing kubel terlihat secara SDF kita di soal bandra ya message jadi ban manager bang indak dari sungguh ya ka ban kepala kerjaan ya ka SDF ya ka sats 47 ke Thailand bagi nang Jepun. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai